ka khobor ka bang kran hang ka pola pen shong norem na ka shithi ka ba u apso pol utho sheki prabang ha kolosai kalonong ka ba ar ka khot ka ba khan rio hoi ki dik tim la pasam sim ki jong blei ki bangi ong ru ka tin ka ba em ka jong blei ka ji ka yangi hang ni ka ong namar ka tawan ai ba unu ru bishar ye phi hak babam lani hakabadi lani shapang ka sngi jing khawai lani unai thumai lani ka sngi sabton kai ka jingmut haba ong wat ai ba unu bishar ye phi ka bamut bangim de shu bani kran bani ti jeli bani khana bani lap shapang kani ka subject ka badai shapang ka babam ka badi lani shapang ka sngi jing khawai kini ki thau shanu katkum ka kitab Leviticus kalanong ba alpulai ka khat ka balai pinyo ba lai pupra hang ni ka ong kini kilong ka jing khawai niam kata kalong ka jing kinya aingu thang bat ka jing aingu bam ka jing kinya bat ka jing aingu di bat kumta terter kidi ki jing le niam ha ka kinya ka kriam ki jing aingu bam aingu di dei halor kini bangim de shu banyakran banyalap namar bala pendu da uji sukres bat ka Bible ru ko ong kumni Kolosai kolonong ka baar ka dukhat bakanyo ki bolong ka senyu ya ki ki ban sawan Henry Kamet kalong ka jong ukres kanuksa katkum ni kong koran kolonong ka basan ka dukhat ka ban riu hadu ka bapra habakran shapang ukpu baklem thiat uthau parshi ya Jesus Christ ubaklam pom ubabedor man sispa na kabanta ki pop jongi ningkong Petros kalanang kebenkong ke dekat kebakat pra hadu keba arpo ulang berat balap peniap ni ka snam jong kimnat ka tho persi ya ka snam ujus krus obolong ulang kenya basisha obala ban sispa ban penim janai ya ukun beriu habangi pla ya kipap kijongi shau Kolosai kalanang kebaar ke dekat kebakat riu nalor baka ong bangim le shu ban bishar ban hika shapang kababam kabadi lane shapang ka jing khawai kibatho ye ka jing bam jing di ki jing khawai niam ha ka kenya ka kriam ka kranru shapang unai thmai bat ka sngi sabton kamat ayupan ha ka Bible don ajai ki sabton kaban kong ka sabton ka ba shisin shitiyo ka bala ai doble hashwa jong ka pom kabar ka sabton ka ba shisin shisnam ka bala ai doble hadien jong ka pom kanuk sabiang Genesis kolonong baar kadukhat ka baar bat ka balai kadai ka jing shang thai ka sabton ka ba ublei ulai ha ukun bendriu shwa jong ka pom ya ka ba ublei ha kani ka sngi ula shong sngi ula karkhu bat ula kentang khu ya ka kat ba ka ktien sabton ngakwa ruban pesuthu niyo na ka ktien Hebrew Shabbat ka bumot ka jing shang thai habakran shapang ka jing shong thai kamut ba ka jing shong jai pde ngimle ai kade ka bangi sange ye ki kam ki jam ki jongi ki jing trai jing ta ki bahala ka sngi Henry in pelut pat ya kapur ban shakri ya oblei Leviticus kalonong ba apply ka khat ka ba nyo tar hang ni ki kedo ya ki nyo tli ki sabton ki bahap ha ka shisin shisnam ka jai sabton ka ba shisin shisnam ki don nyotli ha ka ba ki hap ha ki sngi ba pher kum kanuksa ha ka dekat ba saw ka sabton ka bahap ha ka sngi ban kong jo banai ba hinyo ka dekat ba hinyo ka sabton ka bahap ha ka sngi ba shipo jo banai ba hinyo kini ki jai sabton ki ba shisin shisnam don ki bahap ha ka sngi Monday dan ki bahap akasi Wednesday bat kumta terter kat ba ka sabton ka ba shisin shisnam la pendu pendam da ujus Kris ngim don kam shu ban shong thai ban le yakini namar ba kini ki hap ha ka jing shong thai ban pendap ya kaniam kerkom la pendu da ublei kat ba ya ka sabton ka ba shisin shitayo dang pene da ublei kumala tho Hebrew kalanong basaw kadkhat bakhnai namar kata karangsa ka jingchong thai ka sabton ya upailang ublei uniu nong tho wong kumni hakawe na kakot kini ki nyo kisngi shong thai ki ba shisin shisnam kum ki jing khawai ki ba shisin shisnam
Kilalong shibenta jong ke hukum ki jing le aniam. Bat la penyeso ye ki syaki ayom. Bat syaki jing ot jinglum. Kilahap hakisengi kitarik belabu tikna jong ubenai. Handi omdei hakasengi balak penkerpang jong katayo. Kabatho yaka shisin shitayo. Kolosai kelonong kebaar kedekot bekasau ni koong. Habala la pendamno yaka kot jingkular belak tho hakinyam kirkom. Kabala ilek persya yengi. Kabala long persya yengi. Bat ula wengno ru yaka udah sanar yaka haka ding pna. Kenmau bau Jesus shem la sanar yaki shipho hukum. Yaki hukum ki belak tho haki artli ki mau lengkniam. Udah keren syairu. Haga gospel kokum Matius kelonong kebasan kadekot kebakat nyo bat kebakat pra udaong bau lawan berpeskem yaki ni ki shipho hukum. Kadba yaki hukum belak tho haka kot jingkular hakiniam kerkom la penduk pendam Jesus Kristus ula sanar naman mau ulong uta ulang kenya basisha ha kabang ngimnon kamsyu man pendap yakini kiniam kerkom dei halor kani kebenta ba kaktin kebeim kejong blai kaong bang ngim dei syu ban bishar ban hikai lani ban yalap ya kani ke subjek toai bo blai un kurku ya pilang baro nak kebenta kebrum jumlai amen.